Shubor nakaslem jong udongsan Hima. Kami Ieid keman waklang kabade kanong Mareh kabalapau ba hari India kan sa syak pun ko buram ha kani ka jilla ha kasngi baraki kasngi jong kinong tap vote lani National Voters Day ha ka arpusan tarik mentau benai. Kani kami Ieid kabalakan jo nyobu South Nam Karta kadai na Southwest Khasi Hills District barkalaya shim benta ha bun tili ki jingya kop Mareh jengai lani marathon ha Kylleng kari India kan top ha ka Mumbai Marathon. Kami Ieid kemon kadon khat arngut ki khun sau phu prangut ki ksio bat san phongut ki khun miao kat kum ka jing thu jong Chief Electoral Officer uba FR khar kongor uloong baha ka jing rakhi ya kasngi ginong thap vote kami Ieid kemon kan yashim bentaru ha ka jing Mareh Run for Sure Democracy Run ka penlong da ka slem trekam u Chief Electoral Officer ha ka arpusan trek mentau benai ka jing Mareh ha ka te kasngi ka kontop ya ka 10 kilometer kaban sedang na nong mensong ha kapor prashiteng menstem bat ka jing Mareh san kilometer kan sedang na Lorato Convent School ha kapor khandai baji menstem bat ka jing Mareh ka ba 10 kilometer da ka ba shong hasuki lane wheelchair race kan sedang na Barik traffic point ha kapor khandai shiteng menstem kaslem trekam u Chief Electoral Officer kan penlong ya kasngi rakhi kinong thap vote ha ka khandai lat ha phalau ka Meghalaya Legislative Assembly ha kapor kharwe shiteng menstem u Chief Secretary ba DP Waklang unlong kum ukong san ha kate kasngi ha ka ba Lehburom ya ka Ieid kemon Waklang bat ru iki samla nong thap vote ki ban sa yo thap vote ha ka sien ka baning kong nang ta u CEO la ai ru ka jingero ya ka Ieid kemon Waklang ka balalong ka nong job ha ki babun ki jingya kop Mareh ha India na pedeng ki riu temen bat ka balawan ra na mi ka jela bat long ru ka nong muna ba bha tam e ki weipan bandon ka jingkot jingmot ka baklan ban poi syakathong nalor kata ulo ong baka Ieid kemon watla kala no karta handai kamshim na kanran dien no bat kalai shim benta ha ki babun ki lempong ya kop Mareh jengai kumban penkan mau ka Ieid kemon kalai shim benta ha kumba arpau tali ki jingya kop Mareh jengai ha jilla bat ha ki wei ki benta jom kari India ngong nang sha weng kwa ban ai kublei ye baro ki citizens jongka state jungi gani ka arsan tarik kaban wan kabade ka National Voters Day ini kasni kabangi rakhi kerpang namda ki nong thabot in penlong state level celebration kaban nong ne po Meghalaya Assembly Secretariat but ka theme jong gani ka sni mata sni gade jong gani arsan tarik NVD gade I vote for sure lani ngale thabot be there's nothing like voting kamdon ki ka ba kamkor dor kunga jingli thabot kata di ka theme te kumsi binta jong gani ka jing rakhi jong gani ka National Voters Day kan non ru ka jing Lehburom ya ki first time voters lani ki kini ki bidang sudap khat prasnam but in samru ya ki epic card jong ki to sni but koi ka program ka bolong kerpang gari bang kini ki senior citizens banang no in longin ya Phil State ya ki par koi naga special program ka bolong sibenta jong gani program gari ba ni la jet i kong kuman walang ibade i nong Mareh iba paunam iba nongru i senior citizen ibla dap ni pusnam tam padang gini ki tayo bla alet ina su job ka ya ka Mumbai Marathon but kalong ki ka bang sungo sorong but ni sungo bi champion jong ki senior citizen ba ilala ban wan chata ka kedan ba ka jo poru ini sementara akan dengan National Voters Run, makan Run for Sure. Te kajing don jung i, ber kajing penku buram i kalong kumkuwe kapan ay nuksa, ki senior citizens jung i, ki balong ki longshwa ki manshwa, ber manshwa rung itip ba naliang jung election commission kila long kila penku buram yu Syam Singh negi mo, balong nong tebur upenengkong jung ka India par bakalai luat. Te udang shu klat bopi hakini ki snibla le ndrei tarhado banang long ka ni ka Himachal Pradesh elections ru udang wani shaka polling station but ban thak vote te in smo ba kani ka jing wan jung long shwa ki manshwa wat la ki la don hakarta ba he but la no comment ndrei ki dang ya wan shaka polling station but na election commission ru gidang persang banwat gilat glinti kumno ban pensuk ya garo kom tebut jong ki senior citizens but
don ka form 12D kumingi khon but lingba kini form 12D kini ki senior citizens tulan dap 80 plus kini yok alat bagin thak vote hieng lani home voting lada ki exercising ka form 12D mo lada ki option jong ka form 12D bagi kwa ban thak vote hieng te aliang jong ki Borsha district election machinery dekat bagi BLO kin wan shegi yang jong ki but kin wan record ya vote jong ki but kanum don kam ya kini ki senior citizens begin wan shegi polling station ban thak vote nilada ki kwa begin bagi dang wan shapa polling station ban thak vote kata mon form 12D kanum tre kam rei bagi kwa ban option bagi kwa ban exercising option ban vote hayeng lani home voting te kila bagin exercise ka form 12 kilaban I option ka form 12D te ngiru gila na po election commission na po office of CEO gila khot kita ki super 6 category banang na te kini ki senior citizens ki dai ki wai ni kita ki super 6 ki bakun thop ya ka youth ya ki samla ya ki women voters ni ki longkme dabra ki ini PWD people with disability but kumta ki ki vertical ki ba long ki ba don't come but ki ba long ki main verticals of election commission ko ye ga EVM VVPAT but ko ye ga kani ethical voting te barang no ki inclusive accessible elections kaban kunthop ye gito ki ki categories ki ba lese ki bani prakhat ba kim don show ka ki don lese ka format ka ba khamdunan re ki long equal citizens because ka theme jong election commission gari no voter to be left behind te rangkat pat kane ka overall objective jong election commission nginia Lehburom ban nginia ai kane ka long no ni felicitate i kongkuman kung iway na i champion i ambassador jong senior citizen